pidan ye ban ong tu. Ya. Adon kumni man ong mo. Hmm. Pi haga benta ka bandingkong ka wau ni upharu upen trekam kalong banyon ban leben yaki khun Israel da ka bapen tre hitam. Kata ka benta ka bolong solon sarya baro ni khun Israel. Kamot pakini kinang pagkakon ka Shipra pagkapua kinumla li era. Henry hagani ka benta ka ba arpan ka strategi ka ba ar ka ba faru ban kam kalong ban khnyat peniap ikun senrang. Kani pakari ka benta ngai ya ka ikhtiar jong ka nong pagkakon. Kadon ya ka bor bagi ikhtiar bala ban le ite. Hang ni kan kawan ke jingkeli. Yanu kini ki arut kinang pagkakon kin kongo. Kin kongo ya uni faru unong sensyal jong ka hima Egypt ne kin pediang bat burom ya kata kabangi kren mat bakapun ka kha gare ke jong bulai kap ning yakini ki arngot hapdeng lakin ko ngu yo faro ne kin pediak ni kata ke jingr khu ko bulai uai ki kun Israel ngena kan mau biang ni kan mau biang pangila ekren teng haki episode ki session ki bopun ke project Dorbin ba kakerdan jong ki merau haga ni kapor kim don hok ai ruyan kim rao ke hok banchuko ngo ba yuk tra teka jingkali ni kalong kani kabang kwa ban bo kini ki khun Israel ki bakha hari Egypt ngalai pran chakmat ba tu ko pateng ka bawan nang tai nari kanan ka adep yam manta ka ka pateng ka bahadian habot ka badang don hari Egypt kamot kini ki lakha hari Egypt tada perkhat le se ki ladon ka hok long trai ladam dei pura khendiat sa jadi Egypt malah hai ki yang ta kamut ki don ya ka bor ke ikhtiar bala ban ya keren de bala ban ya sat kan re kan ni ke tingle jo pharo ya kini ki khun Israel mandau la pan yar mde shot api raya la pan hiar nan kadan merau ya pedeng ka bakum kan ni ke situation pedeng ka bakum kan ni ke kerdan bagi ha kini ki arngot ke Shipra apa ka puwa yano kin penyang resong ya ke ikhtiar la ke ikhtiar pharo ban penyap ne ni kata ke ikhtiar blay man kerku ka jing ong bakini kim shim lale kum ba utau im gar Egypt ulah hukum yaki ani kum ba pharo ulah hukum yaki ngapan ya kata kapan kata kar kom perkhat ke jongki bagi hamjir ban burom ya kata ke jenggar khu ke ba ublay nang bonong thau kerku yaki kun Israel ban ya kapa pendem haki hukum ki jong im pharo la ban ong le wekin kadai ka rukom trekam ke jongki kapa harta rukom kalong persya ya ka hukum ke jong sim pharo ada bu ikin prek ka civil disobedient action ke jongki kani ke jingle ke jongki pan ka jayu la im ya baro ke kun shenrang Israel ke belakang Oh, long ka ai ka ba pi ong ma pi kay ban rap hi sa ka ai ki bin ya keren. Ba ni hab ban ban biang hang ni hi. Ba ka jing tip ka jong ki yo blay ba im. Uten rai jong ka jing im. Tala penlong ya ki ba kim not ya ka ban le kai ya ka ta ka jing im. Ngi ya jam no shi ka khot ka ba khat phra. Ka khot ka ba khat phra ka ong. Pi utaus im ka ri Egypt ula khot ya kita ki dong bat khun bat ula ong haki. Balay philale yakani bat bihlik ba philari im yaki khun shenrang kani kadai kajing shakhot hajir jong kini ki arngot namar kam simpoi shakajing thmu ko ba news im ula batha yaki lani ula hukum yaki bat kajing hajir kalong ban yo yakajubab naki ka ai kadao to kadkhot ka bakat prahi ka shayini ba kihap ban ai yakajubab hakmat chongu haro ban ai jing kanyam
ya ka ka ba la shania haki Henry ka jingmi na katu ka hukum ka bu haru ai ki kamshim urlong kumba baki para nong sinsyar bat ki la ya ai ya ka hukum ti ka jing sha khot hajir ka jing sha somon ka dei be ban pan jing khay na ki balai ba amshim la pendak ya ka hukum te dingi perkhat na kani ka benta manu bayo kat ya kani ka jingkit kli ya ka balashanya la kalong da ka bor sinsyar lani da kalong ka jingpha ka jong ublay ya kita baro ki benta ki la tenrong ha kita peng jong ki briu ya kita dei ban ai ya ka jingkai te ka ni kadang dei tang ka jing dawa ban yo ya ka jubab ka basyai haka bai dei bat ka hukum briu ha kani ka khandau ka bakta ya ka jing jong ki khunlong ki ban sakha sya kani ka pathai di hang ni te ka ngila ban ong bai bakalong natural haka liang korkom ka sinsyar ka khadar baldai ka hukum shimla ka ban le la di ban pendek kita ki bla tenrong ya ka kita ki bla sya tenrong ya ka ban shim ya ka jikit kli ki dei ban ai ka juba ka basyai di hang ni ka jingmut jing perkhat ka jungi kan anpang da kumno kini ki kin thei Hebrew kin ai ka juba ka basyai ha to kin not mo ban ong ba namar ba ki shapting yu ublay ki le ya kani ne ki don de ki way pat ki jing start ki ba ublay u ai po juki bakin ai ka jubab ka basyai ba upharu unum la ban kem daw na ka jubab juki bat ba makiru yaladi baru argut kin la ban riim yala ka jong ka jing ha ba ki jubab ya kani ka jing tok kit ka jong upharu tai long ibentai bang yu I ha kani ka kot ka bakat pa kidan ye to Sudah tak mungkin orang story ini dekat dekat perang. Arteli longkom arteli kiwa akibat tu nak awai kalian persya awai kalian kia tengku awai ke cakap. Lani arteli kisan berkhat kia bersyam hak awai ke cakap. Lani arteli kia kom terikam kia bersyam awai ke cakap. Usim ubah ai ke hukum hak awai kalian. Kinong penkhakun ki bapdiang ya ka hukum awai kalian menta ki yang ha ka khat bishar ni ka yim bishar ku usim kuma fiong la sa khat hajir menta uni usim udan ya ka ikhtiar ban khat bishar bat menta kini kinong penkhakun ki don ya ka benta ya ka kamram bagin hapan juba khmat usim tiga khat ka bakhat phra ka aidak bahakani ka jingle ka jong usim ngila banong ba kata ka strategi ka ba ar ka ba openan kam shim la ban le ai ban knyat ya ka jing roi jong kun istel iman kala poi ka kai phat ka ba shai sho sim ni sho pharo ba ka kun istel ka jing kha ka jong ki ka long hi ko du long bat kinang roi pemban de na ka daw ba iman lo sha ban khat hajeri ni begin juba pale nama ka chikum ko ba shai ka long kamram jong ki galong wedi ban knyot peniap yaki kun Israel baro hoi long ka tu ka long ka hukum kum tu tanginya pet menta ayu kini ki arnut ki bisa khot hajir menta bakin ha ai ka jubam ahmad jong upharu namar ka jing jung ki menta ka shong sahau sai barit bakum no ka jing start ka ublay un ai haki